Compare lapidang pule ne pila pep school ka ITI Nongpo Riboy District ka IGKI ringkat ke stipend ban pentibit dilade ha ke kam plumber, welder, mason, dressmaking bat QA. Ban register pun hagine ki number kendai lai pralai not sau pra kendai san kendai lane pra iwe kendai pra sau kendai ar sau. Baik. Oh, aja tak umah khat nyomer. Kanai tur slap mo. Kanera. Ada ke slap. Ajro slap. Si malala telap kau pai ke yung telap ni. Amin. Pikir kar lah dulu. Pai, siapa lawan room hai pai tu. Ka jingthe rolap ba hak step phangap jong ka arpol tarik unaitung arjar arpo henreu kalawan ra shibun ki jingdunong ka jingsir mansim jong ki kimi ki kpa nak banta lagi khunren ka jingmi ki jingsha ujor namar ki jingmi ki jingtei hagi jika bomdei bat menta ka sngiru shikan hon ki pajba nong shongnong ga shnong paham lang khat nyomer Haribhoi district ban wantur ha office trikam jong deputy commissioner ka Haribhoi district rengkat ki nong yalam jong ka Haribhoi people's council ki bagan thop yau president uba Jason Lennox Nongrom baru secretary uba Vincent Sokwai ban bu daga jingtho ban ujor segi board ne district ban weng ye ke jinge jongki ha ka bai dei bat ka wei ke jingtei ke balakhang ya ke lenti ya jong ka wa ha ka senang jongki kene ke jingsili ha ka te ke senang paham lang khat nyomer ki nong song senang ki lakenno ba kami na ka jingsina jingtei jong UMLA ka mau kerwat uba Renington lengdo tongkhar ya ke lenti ya jong ka wa bat ka sami kene ke jingsili ha kene ke cakah hadin ke jinge kendu ya ki board penya district kinong song ki bala syakta na ketika jing slay ke bami na gadau jong jing bom perkhat jong UMLA ka mau kerwat constituency uba Renington lengdo tongkhar ubala khangdam ye ke lentian jong ka wa henry ubala ay ye ke lentian jong ketika wa tang da ki humpai ki berit ka bala wanra jinge mentala arsin kenti kasin ke badengkong ke dehe ka snyam ka bala dab hakinehi ki benai liur bat hakine ka snyam ka bamtaru kene ke ju ke jinge kalawan ban lengshop biang sejisin ye ki pai ba senang kipai ba nong sing snong kilaong ba kumno kat unong mikmat pai ba don jing perkhat na ka benta kipai ba watla dei unong mikmat pai ba jongki henry ude bener ngejing sungthu lam na ka benta ki baduk ki bajenjar ki basa hagi jing trap ki badan lagi jing thung jing tap ki badan lagi jing ri jing dop kini gilong kemi kila ther tang e yaw nong mikmat pai ba ka mau karwat constituency da ka bong ba ude ban weng no ye kini ki jing pendap khndo jong u ka bala wanra ka jing jot jong gilong yeng long sem ki baduk batoi uba Jason Lennox Nongrom habakren hadin gajinya kendu ulong bakat ke kerdan jong ba Renington lengdo tongkhar ubabat ye kekam kumu nong mikmat pajba ke constituency hamau kerwan ubala bat tengru ye kekam kumu menteri sarkar hagi por kibladam syam ladon gajing perkhat na kamenta ki pajba bat ki paramarjan jong ga jaga jong u kabran ha kasinong paham lang khat nyomer Haribhoi district ki bala mat jinge mentala arsin kenti na kadau jong ga jingtei jong u ban yadai lade bat klem perkhat pat ye ki pajba kaseng RBPC bat ki pajba kasinong paham lang khat nyomer kim syam ladawa ye kabai luksan henry kidawa bauba Renington lengdo tongkhar unwan ban weng no mardor ye ketika jing pendap khndo jong u kebalong ga dau jong ga jing salang shop ki pai ba snong ki bede ki para marjan jong u ha ga ying jong u kebadan hakhat nyomer Haribhoi district uba Jason Lennox Nongrom ula kentu ye ba Renington lengdo tongkhar ba sim khiano mardor ye ga jingkit kli shop unmat ye ga jing e onda habala bitar ki pai ba snong ye ka ba on sasenran lang daga seng Haribhoi people's council Sirtang lasong hati menjudan kata ke kapan pendik kapan penjat kapan penkau mentah laptunum yang ke kayat to yusen elem ko trai jaga ko trai puta to isen elem yang iki beduk ki bakrau nata ngikwat ke jingkermen bapi pit penko iki tiga bangin song suk song san ku mangi song menchua tangkan hi ngakwa ka kertang juga kadang drina malangyang bat ke bateri hok hadu kata-kata ngadai ke beduk tam ke bapang nudu ke musim bangarai ki kon sitang met naying sabar to yak talan ke musim ke dodot kumagakta yangah ngakwa penkan hakan ni kapor balai pengasan lang penkan hadu katar bangla syam bangla lap bangla pang ke musim
to chi so senai lam ya kan ka dikram juga ka teman ka bala nyo pos nam ka teman ka chong hatiang han nyo mer pa hamlang kapat yo jam menoro rai minta chi tek ben ngap rai ki kon ka tiang ra sabar balai ba ka jing da bom la da hadan atlum to so senai lam yang kata kublai chi bon tang kan nga kwa ban kran ya pi mentang ladap da ka san pos nem ka jingji man sitadu man siwa uneu koilas ulasna ki pai ki maya lembah ki bahe hinrai hamar siwan uneu MLA u blok ya ki pai ki ba man siwa menta ka yongi hakat nyomer paham lang kat neng ya don khat san kan ruying kilatap tang da ka hinrai ngabor hapor ngadang sia nam kersiu ka kun kersiu ngalayap yang mai ka lapoi krum jing sia yang pi ngai yang ka lapoi hapal bong ya ke ngayai te hinrai na benta kata la da piwan pai video na piwan pai mana ya ka ying yang menta kalong kum ka dam sai ka dap sa ka ka baksem dan jengat hinrai wat bangin syang insa ngila du jing kemen ngila ting hinrai ngad kerpat ya pi ba pin ya kit lam ya kan ba pin pelait na ya kan gawa tangga taga yang kermen yang ngam don ai banong ngaladon nyau fo khandai snem ngampat julap kum ya kan ka jingji ka jing imna Jadi ke jakai dulu kena beri jakai dulu. ka jaka jong iba ranik baronik ton MLA mau kerwat Ungal asyong he ha kapot ma bangla wan rang ipang imei ha khan yume la syong la sang na de mendai ha de khin tia ni de lam nga bandap ka ha de haying rai ha wal pusan ha al pun rew ia kendit ka hapo kun ying manam wai ia ka si pusen lai bena tia ia ka lai sen tang hau bena uban nyu ungai uya su ngena ro uyi basang hang ne hakhan nyum me lak ta loi ka tuhi tau kiu ja uya su tang ka dat khen dat kri uya su ki baleng khen le la su mi ki pri la su jol be tang ki la khen le ngena ba ang rang hang ka ying sukit lu na be ka tia uyi ka no jin jal kham tam uyi basu bela kham tam uyi basu rep barep klau babat ka wai babat kit ka kho bakit usta jing ja umat yuma sun tia yuma sun dem nuat ja yang ilakhian ma pekat bajot ke mensem ma ong suin nan tang ma phi ki han tang ma phi ki hai liber an ai lam phi ya yi ki ba stem siliang ki ba kup siliang ya yi ki ba duk ki barang li nari wa hari boy iai ya wat kau ya wat kebai na banta kasnil ndai wow sn ai ya yi unong bela ya yi unong rem suya sa ye rajna how has pa how haja ko has pa ko haja sn ai lem ya yi ubaduk ubarang li pelan na season ya kathe kolong ti bayu dei so bang le pinan maha pinyap brau ma daha pinyap brau kat baman pi kapap kasang kan kilo japi Lai ungai uma nang non ba be baraat nga kapule kaputi uma nga lai tang ukonrat umani harap ya yi wasem lanot wasem jenja khulai yagi haspa yagi hai libe tapi perkat adam perkat ra pasong kapap hagi haspa tang basi sendan pelaj no be jaga to kawa ha katma bangla unga iang hane akan nyumel nyu GM ka tang menuai an tiaw snem ada perkat ada perkat bi song kapap habi rangkat bikin ki long kmi ki long ying ki bi jongi ki bi song yasa bukan yomer paham lang kadon ka jing jia ka ba kata madiong ya ka jingiem ka jongki ka ba sapenlong yang kum ka seng bunyi wan po jangan ko office jong DC ni layo bani kendu bagi bor punya district isa Jonathan Shella belum additional deputy commissioner banbu taka jingtho alor ka jinglap ka jingsyam ka jongi rangkat bat kilong kmi kibadi kita ki bamat ya kata kalanot kila air rangkat ki dor ki videos ki jingtho ban bu Ahmad ka office ka jongi kenang ban kalian kan bor punya district kan yo ban farhat ban yarap ki kilong yeng kan kum ka jinglong jingman jingshan ka seng ila yo ya ka jingtep haka arpau terik
hadin bakal adon ketuka jingjia haka step jong ka arpo terik bakal adon ketuka jing hap slap ka bajur bat namar ka jingjur jong slap kala pelong ya gitu ki biasa asin ter jong ketuka wa apo kan nyumer paham lang bahkan tap ya baru ki yang kiba syong ya sa asin ter jong ketuka wa te hadin bangil ayo kata ka jing pentip nakaliang ka jongki nakaliang jingi kum ka seng ya ale haka arpo terik isha janmiat ban yali ikenu ikini ke syong ya sa angte ban sengutu kamba ya kai ka kadau ka bapelong ya kata jing slium te onang ila apa yang te dingil ayo ban ya keren ya sengutu bahai kata kadau pika penlong yangi bangin bitar hak ban ko ngai ban bu ya ka jingkeli namar ba baru askata habaslab kamjudon ka jing slium kamjudon kata ka jing syarong jong kitiar kitar ka jing syatap jo kaying ngade kesin ka baar kadi kesim gabar nadu macam snem kiladon ki media report baper nakajing sna jong ketuka kata ya ka iba renikton lingdo tungkar MLA badan burom juga mau kerwat berbadiru menteri bari juga sarkar jela ka jongi ajing sisala dangi sngap ke kerdam jong ubriu mdesu badang hapan kan mau lane habatai ya ka kamram ga jongi haba ile ekono ka business ga jongi ka jinsha kadi ka hok ka jongi dan repat namar ba ile ka kam ka baya don rekat baki jaka biasa abreu kita ki residential ka punya tip haba snai kono ka surok snai kono ka jaka la de ban phaidian la de ban petlang ya ka jing bhajing miat jong ki wei patro ki nong shnong bali bang keren ni kata namar kata ke de dauba jong ka jinja baro hadin mengil apa ya ka arpoi terik hang te jaka kan nyomer ngilap hang tu ba katu ka jaka ka ban surok ka barung seketika jaka jong iba renik tuan ti ka jing pendap kendo ba jing thek ma hong tu la sharkhei te dengil apa siapa apa de gitu ki muri arteli ki baret kat ba ga jing kenjang jong ka jaka naga level jong ka umbat hadu ha surok dengim bakla kanum duna syu ka khatsan ar put te khatsan ar put ka jing thek kendo bat arteli ki muri ki banga makla tang kumba arlan ya lai put te kane ga de ke ga dau ka ba penlong pat ya ka jing syakta jong ki khatnyu tuli ki longing ki bakum ka seng yo jing tep ngatara ki nang yebun tama ka bangi yo jitip mangi kilong khatnyu tuli kilong yeng tading la po yang tei habangi rumah ki ying jongki isnai namar ka ying kalau orpait lon ki jur ki jab ki jingtung ki jingtep ki pliang ki kyuja ki dabor kat badan baro lara la ko bali ra ko namar ba hakapor ka bawan ketuka slap ketuka jingrong jong ka wa hang tu kimi don porshu ban ya pen kuit ban ya lum ban ya sei kitiar kita la shushim tang ki kun gikti bat ki pet ka jaka ka baki kila ban pelaim ya la ki jongki ki kun ki siu ke jongki te kane ke ke bangi kum gaseng ni penram namar ba mensim snem kala don ka jinja bali ba ki up hadu ba kan jab yang sa shisin ni shuang bo blai bastan hakatu ka miet badon ka tuka world cup ka final ba ki kun ki jongki kidang yapet pat ya thia kidang yapet ya ka world cup sau baje sau duna lane sau shpua kum tu kawan kata ka sau lada de ba kimpet ya ka tuka miet ngatharai kala don ka jinja ka basungsi tekane kadi ke ka ba utrai jaka lane nakaliang jong shnong nakaliang jong borpini district kidi ban shimkhia mardor namar bangi ngitip khamba ba hakati ka jaka la ban panbha ya kata ka muri la ban panbha ya kata ka jingking bat habangi shong bat kini kilong ying habangi kli ki kai ba ki kwa kim kwa than ni ka spa ka phongani thu ipe kata ri bangi ni songkumen kim dawa ya ka pisa Henry habangi persyang pat de ban estimate ka jingnot ka jingsep jongki menta kam dunai ka sanpusan dan rupolak kawai galong ying mata kala hadu lailak saulak sanlak kaying kala orpaj ki kwai ki jongki ba ki prem supari kwai prem mu jongki lai sentek sau sentek bro lara ko te mano ban jubab mano ban shim me ka jingki kli hato iba renik ko mutrai jaka la tharai ban compensate ikar ka jinglot ka jongki ngam tharai te kai ka don kam menta mardor kalong ba ngi ahmad jong u officer ngil akran nak basyai bakade ka jingdon kam ka ahmad e menta bakade ban donok inspection nakaliang juga borpeni district hawat kising ki peladap nakaliang juga lokal MLA bat ubidio kilalij ban akses dan rai hadu menin mene kam shumladon ke jingkhot ikini ki longying ban aye kata ka jing pentikna ba hakini ki kendiat singi ki banwan kan di bendonno ka jing trei ban sinada ka jingking ka ka jingkwa ikini ki longying mene ngatara ki mlak penpau ka jingkwa ka juki bolong ba ketika yumpai de ban seino namar kam yahap ka ka jaka jadi mesinada ka jingking kata ka de ka jingdawa jingkini ki longying ngatara borok fi kwa uta em ki kwa bakan donno ka jingking nang tu te i MLA jong ka mau kerwat dak ba burom ni kemen piwan syabohoi pi don ki business pi don ki jaka ki puta asane ni welcome ya pi henry wat nyon ni uduk siliang ukup siliang usam siliang
ai ketika diang kemon rengkat bagi longying gi besong saang te hajing sya kadi gejing kerku apa PP1 chane pile ki business kadi bendon kata employment kayo kam yo jam ki kun jing ni longying basak marjan te handai ku makalong mentah kalong da khongpong kadon gajing sileum kadon gajing syara ki marbam ki mardi ki martari ka jongki te kane kalong kum gajing tim ya ki te nginak liang juga seng nyimdon nya gajing berngem bersit nyimdon da kumui kar kom perkhat tang gajing kentu kabahmat bat nikong ayak kalong ba ibar ini ban one first hand ban pej dak le jong kikmat haga diga jaka bala da imla ban le kumta na kaliang jong keseng ngihap an syong ban perkhat namar ka diga jaka kum kalong mata kam fit ban ya sa abreu te kumba ngi ya kren mene ba ka jaka jong barinik kasngan namar ka don hajrong ka jaka jong kine ka don senda jong ki telada ka poi ka por ba kine kim nur jo ban ya syong sa hasil ter jong ka surok na kaliang jong ngihap an penbore kine ki hap ni syong li sa jaka jong barinik namar gajaga jung barani kalong safe bani chong mansa tema ithara imperwai kata ni piong no ibarani le sa im kuslai kata henry bat kini kilonging ki baye chong sa ang tei kila keren yang ni dak ba syai baki kim nur chu bani chong mansa ang tu namar beli bagi don ki khun ki kti ki siu ki jongki ki barang san snem ki barang lai snem haka tu kasi bangi le yang tei hakawe ga yeng ka bodon kama jrong khendiat khat san ar pongut ki klung khna ki don tu te kapat ka donot ka jongi ni thang bangi pe ikine barok hoi te nak liang jong keseng ka ditang kata bangi wan hakne polisi office ban wana ada kajing tho bat ban kentu lang bakilat patai kubor ki ya ki trai jaka ya ka dorbar sinong bat ka bol pni district borok kowe bakin shim kia ya kane mardor namar bangim ko bakendon kajing jaka bas ngusi hakisi bagi por barang wan kubli shibon